Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la kynmaw burom ïa la u kpa jong u, u P A Sangma, ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha ka lyngkhuh sngi ïap kaba phra. Lyngba ka X handle u Sangma u la thoh, ki kam babha jong phi kin ïai bteng bad ai mynsiem bad synran ïa ngi. Da ka jingïaleh ban wanrah ha ka jingim ïa ka jingangnud kaba phi la ïohi na ka bynta ka shnong ka thaw, ka jingsahnam jong phi kan ïaineh ha ki dohnud bad ki kam jong ngi. U Purno Agitok Sangma u dei u nongsaiñ pyrthei uba la shakri kum u Myntri Rangbah ba saw jong ka jylla naduh u snem 1988 haduh 1990, bad uba la long ruh u Lamphang ba 11 jong ka Lok Sabha naduh u snem 1996 haduh 1998. U long ruh u nongshem jong ka seng National People's Party, NPP, bad uba la shem lang ïa ka seng Nationalist Congress Party, NCP. U P A Sangma u la khlad noh ha ka 4 tarik u Lber 2016 na ka jingpang kyndeh shadem ha nongbah Delhi. Ha ka jingpynkhreh